Kijing sya ala ben ya ki Kristan kamta ma ki jaka kiri babun pait dagi weipat ki jai nyam ki yai peteng man la ngi dan ki bangil la ban tip ling ba ki lat patai kubor dan ru ki bangim la ban tip setia ki sya thang ki ying kisem ki sya panjat ki ying mane ki sya thombor ya ki kentei kijing sya panyam bat ki wei ki jai jing pen stom kat kum na ki lat patai kubor la itu bahadu kan yo kli ki ying jong ki Kristan ki badai na Tripura kila sya thang dusman ha ki rushit nyam ha Bandarban distrik kari Bangladesh ha ka step Arab santarik ulo pra kabala pandrit mensim shibun ya ka jingra ke Christmas ha ka tai katan ka kanhun Right and Risks Analysis Group RRAG ka kanhun ki riu kraw pertai na New Delhi kila dawa bantuklar da ka US Commission on International Religious Freedom bat ka European Union ban lei ye halor ka jingle abeng ya ka hak jo ki pai ha po jong ka tai kari kata ke tang ya ki ying kala ja hanotun tong jiri Tripura para ha kalama upasila jong ka citagong hill truck ha kapor ku bakar arsteng baji min step kabla jar aden bagi pai Kristan kilami na lagi snong ban lagi rakhi Christmas sya ki snong ki mamarjan ki badan ya ka ying mane la suba jor bakin hun pentrem ki badai ki muslim ki badan keti ha ka kam wat la kam pat syam ladon ka jingkam ne kem yano ro kini ki khatnyo kli kilong ying ki dei jong kinong Tripura kini ki trying la libu ru ya ka jing ujor ki pulit kathany balayalam do inspektor Muhammad Anamul Haki Buyan umpat syam lakem setia ban ula kenok kala ta boong ba kini ki kam pentrem kini ki kam saing pertai ki badon jinge dei bat ka sarkar awami lik kabala sya weng nakbor Director ka PRAG Suhas Chakma wala pendam jur ya ka sarkar pasipor kari Bangladesh baduong kalong karaibi ya kan ka sarkar pasipor ban kenno i kam tombor i kibreu na kinyam barit pat halor ka jingdon jingedai jongki bat ka awa milik krem da penlong ya ka jing toket ka patikna manlap ya ka daw ka bobiang bat ban pensitom ya kirunar